Emily ke All India Trinamool Congress na Motion Ram uba Himalaya M Shangpliang la ong bakade ki chingle ran ke bakraw skarjala habatang e kamat ban pungkhui ke nyot asor jawairu haban tuklar da kamekhlaya high court kumar shukda uba HM Shangpliang darbar mang tangka ka yeng darbar thawang ke jalla badang shudab lara e ni kamat ba menteri sarkar badi pe ikna urban affairs ba snew bhalang dhar ula kular rapo ka yin darbar ba sarkar kan sakhatlut e baro ka nyot hanre adu menta ki nyot kidang dap smam hasurok ka sor jawai Masun kut ke assembly ngi layo ya ka jing mudoi na kipat ba hapo juai ba kanyut kalapoi biang kumjo hakapor assembly bang ibu ka jing dawa bade ban pun khoi ka sor juai ngi layo I ya ka result ba hadin kumba arsi bangi ngilara ya kamat ba discuss ya kata ka jing brit nyut pathar hapo hakmat yo museng de nakalian sarkar ba municipal kila yo ban pun khoi andre kidang don ki wei ki yo ki ba ki khot ka yo thamai chathain lathlabo bat hawe de somat kata kanyut kadang ne kumchu andre marsun kut ke assembly ni I biang kita kanyut kilawan kila beret biang haju de hadu kani ka klipmat ni I ba kata kanyut kadang don bat kanyut omdei ba kadang don rei menta kala tap sendon ya ka surok PWD brokoi de menta ki kali ri ki ya na jrong kanyut na ki khna school haba ki school ki hab ya lumba ka tu ka surok ki hab yo ya ka tu kanyut dala slap lei kadang tu chu saka ka ba jakhlia ando atni katno kalong ka ji sangsot ya ki brio hapo juai haba ki ya lumba ka tu surok perlu mo yang akalong babalay baka sarkar nakaliang ka urban affairs department kamsumle AA ban bread la ban khat ek ni ganyo ngisuthu kidon ke jing ngisuthu baka jing kalong ba kidei bakin wat ya ka jaka ban lek ban bread ya ganyo ka ba ki khot ka landfill te ka jaka bread nyut ka dumping site adu mentah ki melak ban penbet haga jing ekren jonga nas naladep ban ye penbet bat ki ngomba bale phimia penbha moramot ya ka jaka ka balak don lupa ka existing dumping site telada ki sanction pisa sa khandiat ka tukat ni ban penbha ka dumping site ka badon boros kata tele se ya mentah sipor dang le ka empat yo ka wikat khando ko tmai dai na kaliang ka department namtip ke ga jing thu jungki ke ga jing mot jungki de kawar shisha kawan ra ka ji jing I segment aba yu I ya ga nyut ka bam sumla ban bread sumla ban khat om dai tang ka ba hayo musiam baro keleng ka sor joai anta ki ot ki pat ba namar ba ki ong mom don mano pe ya kan ka nyut ka jungki kat kani ka kam bakan poi hadu haying shari kabangar de bangat ong kalong kadi ka jing suleran ba ka sarkar kadi pun suleran ba ka hap tuklar da ka high court ya kani ka kam babalai ba ya ka duty ya ka kamram ka ba department ka don ka urban affairs department kadi ban suthu ya ka duty la jong balai ba ka ying shari ka high court ka hap betha ya ka department ya ka ka ba de ban le hanga tinga soba ka de jing suleran sha ba da ka high court kan hab batai ya ka department ya ka kam ka baki de bakin le phi kum u khot jong ka environment committee ngi baro ngi kwa hi bani I ba ngi penne pensa e kamarian om tang kamarian ndre bang nin pet de ba ka jing bread madan pathar jong ki nyut ne jong ki plastik ngide bangin sumar ngidan ke pollution board haka state ka pollution board kade bakan mi shmat chuchu ba kade ban create ka awareness campaign yaki pipe ba kumno bakin segregate yaki bio waste mandar ladangi ong ya kata napo health department kanno tiligi hospital ki don ki incinerator kanno tiligi hospital ki private hospital ki don kajaka ban thang ya kanyut kajungki ya ki syringe jungki
ya ki dawai da shin dong ki ne ki su pelang be yang tu ba unwan municipal bu un khat ya kata kan nyot na po hospital hukum jo ti kita ki berkhoi ngidon kam bangin puson ngidon kam bangin perkan bat ngakwa ba ka pollution board ka dewan pej benia rengkat ba ka urban affairs department rengkat ba ka state pollution board ki ba kin ya ban penbej ya ka jing bakla hoi kindon ki jing deko hagi department andai overall ka sarkar ka dewan pej la duna sanction hang no ne duna funds hang no ki dewan pendap ya ki funds ya ka kum ka joy municipal board le se kadon ki jing deko iki ba pli kan rat nanung la ban keno iki ndai ke ka jing duna jong ki kumanga ngasutu mga pindapai ka sanction post jong ki sweeper ki don tang saumut ne sangut kat ka joy per hoy nong don sweeper tang katangun te belai bros kata ka sarkar kampe ban sanction ye ki post sweeper shu khambut kat no teli ki truck ki don hapo joy municipal board lada dang don kam sanction shu ki truck ban kit ye kanyut kita ki long ki logistic support ke ba na snow ka department ka riban pe